Kublai Shibun, Kublai Epi ki Parado Parasnam, Kublai Epi ki Hab ki Barit, Kublai Epi ki Long Kami ki Long Pa. Ngadon mentah ni bat pi ngadap la kajing sokia ka bakrau, halor gitu ki social media ki lapau, hapo YouTube channel, hapo FB, bat hapo Instagram, bat kum terter. Ngakentu ye pi ki khun kabri jong nyo trap ki badang bat nang kso ya kanyam karukom kariti kedustur ki badang badang long dang man hakanyam tenrai halor ketu kamat ngakwa ban kentu ye pi iwei pat iwei naduk ki khun samla ki long kemi ki long kpa ngide ban long ki ba jai jai kumbala kentho do tu khar bawang ba ngi hapo Meghalaya haga jingpet jong ka sarkar kani ka sarkar ka bamenta bat ka sarkar ka baladep baladangi kwa ye ki skul ru hap kala balang ladangi kwa surok ro hap kala balang ladangi kwa kinu ro hap kala balang nringam tip ha kita kisnong ki ba phi syong phi sa bapi jengai na kisnong jongi yo le si kalong kumta ndrei ha kisnong ka bangi ngisyong ngisa namar ngar ngodong long khasi kan num long kumta ngasyong ngasa apo snong magora ha ka jingpenya jong sordar jong kasnong badon burom barok away kan num don kum kata te bat ngakentu ye pi ki hep ki barit ki banajan ki banajengai bayo lesi lada don bakum kata sobha phone lem ha kin number phone ki jongi bangin yo ban penbej ya ka bakan numpoi kata kasau kasyang kajing ya patrat para jaj benriu khasi namar ngiwan na gaju kathamai kum u khasi ndrei tangba ki don hakabalang lagi long hakabalang Presbyterian lagi long hakabalang Katolik lagi long hakibalang Trom lagi long wiki balang ngamla Banjar Kerteng ndrei ngi tingi don hakanyam hakarukom hakariti kedustur kumbala suit la shor no blei nong bonong thau ladu men kulong kuma haduk kat mentah te nginum dei bangin bamja khloit ngakem tu ye pi ngide ban long ki bajai jai ngide ban long daga jing khoj man sim kumbala sneng la krau nadu ki long shwa man shwa nadu man hendai hentai nginum don kano kendrum keram nginum don kano ka jing penwet penwo ka jing yatim yatla lade kidon kita ki bale ben le nyon ben te pentep lem sangi ngiru ngloi ban yarap ya ka ka ba ni shale ben ngi kloi ban yakren syaka sarkar lani ngi kloi ban yakren sekinu ki benta kata ka di jingi trilang bangin sultan namar hadukan menta ngimpat don ban ong ban syale ben kumbala kedo bala kentho da utu dekhar namar ngi hang ni haperthai ngi da kamon sobha ba ai lai lu ublei nombor no thau ngin trei da kamon sobha nginum dei ban ong ban ya patrat pramangi ngin ya bo pramangi ngin ya kanroi pramangi yo le si kanwan ka jing mensaw lane ka jing ya briu lane ka jing kenrum keram kumbalong hakadur jong ka Manipur lane kumbalong hakiwi ki jala pan poi ka yap pan poi ka siat pan poi pat kum ta terter te tang de kini kintin parado parasnam ki baladon balang ne ke badang long niam khasi nga pan map na pi iwei pat iwei yo nga kum kren bakla kan num dei ban ong bangin thau sha ka basniu ringi perkhat na banta ka babha kumnu ban ya trilang ban wan ra ya syong suk syong san hakish nong ki thau bat haka jelahi barok away te tang da gini kintin nga ai kublai ya pi kublai shi hajar ngo